Kublai pi baro kini kilong ki kubor bam takasngi. Umin turang ba du ke India U Narendra Modi lapoi harom hagasni baar bala priang so bahaya u da kementri rang ba du ke Italy ke Giorgia Meloni hadin kata kini ki arngut kinong yalam kilalet jadi ebam jemit bat but sa kejing nek jengo ya ka Colosseum. Ha ke bakle kren bat shibun ki mat ki bakongsan ba kejing yo I halor bon ki pang ki bakongsan. Kini ki arngut kinong yalam kila samru ki dur na kati kejing yalang jongki ka bapen I ye ki pat ba shap hang kejing ya kendu jongki. Ka Giorgia Meloni kala post support Twitter ba kala tho. Ngapriang sobha shirum ya upalok janga U Narendra Modi bar kala buru artli ki emoji ki bapen I ya ki lamari jong ka Italy bat ka India. Kawai ka dur ka bapen I ka Colosseum ka balatip mensyakum ka Flavian amphitheater ka jakai la kai pat ba ka bahe ka badan hapring ka room bat ka blasya pensyai de ki boarding ha ka benda shedin kani ka dur ka baki post kala kot palat 6 million ngut ki briu ki bapen jan rup ho hajar ngut ki balait bat palat ar hajar ngut ki ba comment ki bapen I ye ka jing kershan ye ka jing dei parlok hapring ki ar ngut ki nong yalam ka perthei U Prime Minister Modi ula sam sautli ki dur na ka jing di jing ba miet bat ka Meloni ha ka jing yatho social media ula ong bahadien ba ula poi harom ula ya kendo ba ka Meloni na ka benta ka jingedi jinge bam jamit dena bat bot sa ka jingne jingo ya ka Colosseum. Prime Minister Modi menta udah na ka benta ka bakat du jinga jingne jingya chasam tali kiri shwa gane ula let Norway, UAE, Netherlands bat Sweden. Ha Italy labu pori Prime Minister Modi ban ya kendo ya President Sergio Mattarella ban ya pat ba ka PM Giorgia Meloni bat ban shimbenta hagi wei pat kijing kendo diplomatic shaba unek paino she India hagasngi balang. Kajing nek ke bakat du jung Prime Minister Modi she Italy kalong mensha ha ujiliu arajar arabsa.